Play Pibaro, he belongs so high pitch, I get me, but Kikubo, Baman Cassi. Ngut isipai jong ka Seng Congress ni don kam ban ai kublay sa sisin ya kipat pa ya kikat tu kat ni jing ai mensim jok pi changi iwe ba hidon ka jing kermen ba Seng Congress MLA ka Seng Congress na East Shillong ka badayru menta ka nong yalam batemai jong ki MLA Congress ka kong Ampareen lingdo ka laong bakan ab ya ka ra jong ulampang ha ka shipau tarek ya ka jing Ujor persya ya ki shipau ngut ki MLA ba Phet Seng bat bakan sa Ujor biang sa ya ki ngut hadian kata kalau ong baka jing yalang CLP kala Shim ya ka rai bandej Ujor ha ka shipau tarek menta ubenai saya ngut kata uba Charles Pingrop bat uba shitlang pale kalau orang baka parti kalau tahu thema ya kita nak dah ki konstituensi balami no ki khat angut ki MLA bat kan sayo ya ki khmat themai kat baya ka thup nong ket kam ka National Student Union of India NSUI ka ba minta kala rai ban pendam swashpon pai jong ka Seng Congress ni don kam ban ai kublay sa sisin ya kipat pa ya kikat tu kat ni jing ai mensim jok pi changi iwe ba hidon ka jing kermen ba Seng Congress ka Seng Congress kedai ka Seng ka bamla pan suyap tambak ketiap Seng katu kat ni ki members iba mapi kipat pa pila penjob pat pila pensyong syuti na kane kapati kabaya kajungi mene kasngi ni la Shim katu kat ni kita kirai na kaliang jong ka CLP jungi kabaning kong karai kalong ba nang ni syakmat in plan ya kapati ikwa ong ya kinong persyan jong ka Seng Congress ba hangni pin sayo ya kata kakabuksiat banyo ya kinong yalam ki batmai ki banyai tei ya kadi kajela ka ki jongi na ka jinglong MLA jongi bat kata ka jing syakri bat pa ka jongi nam ta kajela pro away nilahap hagidi kisni ki bakendit bangin penput no ya kita ki blok kongres jongi ki badan akiba kita ki artli ki constituency kabaki nong yalam jong ka Seng Congress kita mi jindet na ka party ka jongi ngitmu na ka benta ka jingha bag nida kerpat ya ki nong persyan baki nong snow hair ya kani ka kam ka bagile namar bansya biang ya ki nong kersyan jong kita kikat armut di MLA ki bangiyo ki berantan kendit mut bakin pensauto bakla biang yo pai ba ahi borok babalami maki lakot ke Seng Congress kita kikat artli ki constituency kalong ke bakla namang ni don bet kata ka junction ya kata ka jing scam jong ka jingnet ki jongi ba kinong kersyan jongi hagini ki artli ki constituency kinyai kersyan yegi ai jongi kalomba kidon katto kat ne kita ki national organization jong ka party ke jongi ki ba trekam ha ka jelam megalaya kung ka NSUI kadon la ka jong ka jing tumyat nang ki na delhi padabang iyo bala jindet ka Seng na ki armod di MLA jongi nisgo badang kam ban pun sange shwa ya ka jing pun rekam jong kita ikenhon jong ke NSUI ha ka jella ka jongi bad ya kani niladep ai report ro ka ar punyo korek syati shanong ba Delhi ka badai ke headquarters jong kita ikenhon nin hap Shim show ya kum kini kirai na kabanta kiway pat ki party organizations kung ka Sebedal Mahila Congress
Kiban let's see. Don na breng jumki. Kiban bot. Ne mu ban penjat penjulan dia ki Seng kami. Kiba penyan ke Seng Kongres. Nanong ba dan di jungi. Mahalo katu kajing ya jurip. Kajing ai ke jurip ke jungi. Sya usoknor jong ke Legislative Assembly na nega yeng gorbar tau anjungi hagajilla. Nisno ba hakajing bang ai ya ke jurip persya ya armut di MLA na kadar ni ai swasipong nam tungin ai sa armut. Kalong ba kadai kabut kejongi bangin da pikir bah, bangin da puson bah, bat bangin da pule bah. Ya kita ki khana ne ki nia ki jongki banong ba ki klem kentiap Seng bat ki klem e jendet ya ka Kongres bat ngihi nginget bayak ki bat e kumne jendet ya ka ki klem don ki nongrim bat klem don kata ka jing perkhat ya ka an ka basyarai ya ka ne ki jing kentiap Seng jongki MLA ngingi snow ba ha ka jingpet ka jongi ni yo I bayak ini ki sipong wat shwa bat arwot hadin ha ka sipong tarik bangin daya lek pai yang ya kata ka petition ke jongi hukumat speaker jong ka assembly ke jongi on David ban mat long